Kaying Bishar High Court of Meghalaya menta kasngi haba shim Bishar ki muqaddama halor ka PIL ba ujor da kasunjo ki wahesh nong Jowai hakabay day but unyot hasor Jowai na kalyang ka kashari jong ki arngut ki nong Bishar u Chief Justice Sanjeev Banerjee ba Justice W Dingdo kila Bthah ba sorkar jilla but ka Jowai Municipal Board kin pynthikna ba ki kali wan lum ki ñiut ki nyer ha Jowai kin biang but ban ai ru khambun ban ye ka ba baro shikatta khnang pan pynthikna ba ka Jowai kan long ka ba khuot ka ba suba khamtam e namar ka shat be ding khlam ka kashari kala ka daw ba ka jinglong kani ka shat kan pinlong ru iki ba bun ki brio na bar ka Jowai kin wan shakata ka jaka nakata ka daw ka don kam ba ka sorkar ba ka municipal board kan bu khambun ki trok khnang ba ki ñiut ki nyer kinom shleish ki linti singkin bat ru ki yeng ki sem ka sorkar kala pentip ru shaka kashari ba kumbalong menta kala shimik sinjam ka bubun na ka benta ban pynthikna ba ki trok ban wan lum ñiut kin biang pura nakaliang ka kashari kan sa shim Bishar biang yakani ha ka arp south ring naitung ar hajar ar phulai